Na UMP kerpat ka komso ban penyo MLA na ka sorkar pedeng. Kum benta ban penjur ya ka jingdawa inner line permit haka jela ka komso haka singi pale kala kendu ya UMP jong ka Raja Sabha. Ban kerpat yu ban ya keren bat ka sorkar pedeng bakan pentre kam noy ka inner line permit sa Meghalaya. Hakate ka jingya kendo la ong ba UMP ula kular khmat ka komso ba unsa tho sa menteri rangba ka ri Narendra Modi ban pensngo ya ka surjo kinong shongshnong ka jela. Habakren bat kilat patai kubor unong yalam ka komso ba Robert Karjarin ulaong baka kamdon satya ka jing ban yoy ka ILP lada ka sorkar pedeng ka don kamon. Pangka CE bat ka ILP ti ngan su ya thu phi ba ka lai phau tarik jong panai bal adep panai November na kalian jong komso ni la pha ka city sha prime minister jong ka India bat kum juru sha home minister jong ka India bat hakane ka city ni la dawa ba ka sarkar India ka di ban burom ya ka resolution jong ka Meghalaya Legislative Assembly buat kadiban pentrikam ya ka ILP ha ka jala Meghalaya kumba kala pentrikam ya ka wei ka kumba kala pentrikam hasau tali ki jala jong north east ti ngisung thu sai ba la da ka ILP ka trikam borok ka wei ka CE kam nom trikam hang ta ka jala phi kumba ka pau na borok ki seng phalang le si like no wei ar i ba khlabat pen pau bat na borok ki polkar party ki ba don ha Meghalaya ki pik ha assembly ha dorbar assembly ki pen pau ba ki kersan ya ILP ti la da fin page ya ka public support da fin page ki social media ba kuai keleng ki bun ki ba majority ki support ya ILP la no ka to ne ki bas ngau ba kan kata ya terus sim hari ka mangila persen nang support ba kan kata la no ka to ne ki bas ngau ba la terekam ka ILP ngin salam sa isolate mo ti la no kita ki niru omdi baki percaya ILP re ki susngau ita ijing sakta ten ring i ba ya kita na address la ban address la ban bai ti hot la da kadon kata ka jing kenduk ru ka biang rela dom kenduk ru ka biang ni nomor bangila ya baro la ya kersan ILP tin rela da kadon pat kadang penskem susu ya ka movement ti ka badon kam menta kalong ba omdi tang mangi kisang halang min punya kenduk yo parti kalong ba wat para mangi kisang halang ru ni ha beteli ban ya dawa hot la not nasri ba ong mangin ya don haju not nasri ban ong ba ngin ya dan tang hajuk lama ngila ban don hagi lama ki kero dari kasurpat ka di ngidi ban pha betang gawe ba ngasau tenat ko ong kumba kalong mata wat kiseng halang ro ngi dan tang gawe kasurpat kata kalong ba ka jela Meghalaya jongi kala dan kam ka ILP ke transit selut ong bang mai syu kam dan jumut ke kita la da fin kren wat kana galan ka di ke transit selut ke ba fin le chaman tu kana galan ngi habiat nang ba kana galan ban rung saman pur hot na sam ru kalat tang banana galan ru kapoi ti hanrei ngi ong batang namar ba don ni tai transix nom ILP syu te mla hanrei la da pi ong ba banom pentut kita ki bru ki basuyat nanti ngiru ngi muet yu bru basuyat nanti ka jing tmu ka jongi kalong bangin nom dei ban ailat ye ki wei bakin long trais nong ha ka jongi nomor anda kala trais nong kala sedang ban yo tebut sedang ban tukelar ya ka khai ka peteng ya ka kam ka jam sedang sabandawa ban yo kendo ti lada ki biru kila syong hani ka conflict of interest kawan hari itu ba syuyat lenti subu umi na goti uli sinsar syuyat lenti tengah sengu bonong ba kata ka jing syuyat lenti jing biru na ka jela ka jongi klem na penuit yang ni ngasngo kamdan sing kata ya ka jap biru ba dia ka jela ka jongi kapol ka lul ka ban dia dai ki jap biru terakhir Manipur Nagaland Mizoram Arunachal beli ka jing pher ka jongi bat ki niru indi ki trairit dulu niru indi ki red pat la define keren haga national konteks sungkari India hi berapoi ti nilai keren yo people dan buram mojongi bat baso ternak kalau nilai jonguru wong bangun sasim kia ya kan kam sa tho so prime minister of India sa tho so home minister but wong ru ba la da kaladon ka MDE okay NDE meeting ki bun ki issue jo state pun saris ha NDA meeting ti kentu UMP bat ni dawan UMP ban brom jongi ba udi ban simkia ya kan kam namar kumba pitip kan ni ka kam mata ka don apo jong ka sarkar India ti kum UMP wa mi khmat ya ka jela ka jongi sya ka parlimen bat kum ju ru badi no mi khmat jong ngi ki pa sya ka sarkar India
Yang ba udi berkeren yo prime minister, udi berkeren yo home minister haka beri bat kan ni jing dawa ka jong ni KSP. Hi kumbang ong na kapor sa kapor. Ba kam desu ka jing thokit benia. La ka bahai ka dinahai KSP. Ka sude be la pidan nem don ka pol kalul. Lada pinya keren na ka banta jong ka andru kala sai ba kan ni kalau ka ba don nongrim haka an